kalong ka ba itamula haduk kata-kata ban pek ya ka jinglong jingman jo ka san perthai ha ka jela ka jung ka sorkar ka bari ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pai ba nong shong shnong ka pen bon kam ha ka ban pen kre ya ka election ka ban long hadu usnem arajar arpura u chief minister u bari ban don ha ka jakat trikam jung u bonsi ula bon kam ban lech ki constituency ki ba pher ban pen ki strong yala ki jong ki kertong ki ba ki la pen kre nam ta usnem arajar arpura kom ka party ngila pershang ban yikndo bonsi ni chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ka jing hakti jing ki longtrai ki badon hapo ka chief minister office kani ka pen iya ka jing dukhamen sim ba ka jing shapting ka ba crown jong ka sorkar khamtam ya ka voice of the people party kita smuthu shai bo pajba menta ula pen i lupa ya ka jingkhang namta jongki bagian haban mi no naka jaka ka bakidon menta habaki le chu pajba kita let you ban pen shit ban ken shot ban kno lai project lai rukom ya ka voice of the people party ngelio ya ka jingtip habaki le kila pen show you pajba baka voice of the people party kadai kaseng sign perthai jongki krista voice of the people party kala jupan shai bonsi ni kani ka benta bat ka ikibangi don ban kli hakni ka por kalo ye kita ki party ki basinshar bat ki bapen kre ya kata ka election lamaki ki don kam ne empat ya ka jingkashan jongki pai rume krista ka voice of the people party ka let shu pai ba ban pinyatli ban penduk ya ka jing sngo niam ka jing sngo balang ka jing sngo dong ka jing sngo thai reiki kile ban pinshit ban penpat ban penpra ya ka jimut ka jing prakhat jong pat ba ban ba kile chi ki constituency kam dei namar ba ki thmu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ka jing le ban lum ban lang yu pat ba ban pinthami ban pini ba mangau chief minister ngala ban le ya gano larang amon bala da pikloi ban don hasenda jong voice of the people party namar kata ka kintu yi ki pajba ba kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra yi ka jat benri nagamta ka jimento jungnu bat nagamta ban penshong shuki yenu Khublei Shibun